Kajing pule na ka kitab u Ezekiel nong i thulu pa kalenong kwa arpu saw kad khot khatsan hadu arpu lai. Utrai ula kren hanga ula ong. Ko khun ubriu shisin tangon ngan sa shimno ya kabriu maphi i e. Phimdei bantnum neben ya neben jam uman. Wada pen jam haba phi un. Wad le klem jins bong kli na jinsok bajat kum kada jins ngosi. Wat tap ilaga khamat ni wat bam ya ga jin bam babam ki bayam briu. Dang step hakata kasni ngalaya kren bat ki briu. Hakata ka jan mien ka tanga junga kalaya barkum na shai ngalali kumba lapta yanga. Ki briu kilaya kali yanga balay sha phile kumne. Kumta ngalaya thu haki utrai ula kren hanga bad ulaya thu hanga ban ay hapi ki Israel ya kani ka khubor na u. Pisngo meng ba ka temple ka long ka baklan hadu kat no. Pisngo tenan ban pet yaka ban ban litjo yaka Henry utrai unsele iben yaka. Ya ki khun badang red na ki ying ki sem jumpi ki badang sa ha Jerusalem ansa pinyam ha katma. Nangta pin sale ya kata kapanga lale. Pin om tap ilaga khaman ne pin om bam ya ki jin bam kaba ki nong yam riu ki bam pin om let klem jin spong kli ne klem jin sok bajan ne pin om yam de len ya pin sa swai na kabenta ki pap la jong pa pin sa ya ud param phi kaktien jong utrai kasam na ka kitab Deuteronomy ka nong ka balai po at kad khot khat pra hadu apoi Kim kan mau shu yau mau siang ubalak ha yepi, pila klet yau tau blay, ubala long pa yepi. Utrai ula yu I yakane bad ula kendat yaki, namar pa ki khun shinrang bad ki khun kintay jung u, kila pendom yu. Tihang tau ula ong, nganom pechu yaki, ngan sa pitkay ayu an sadya yaki, naba ki long kapateng briu kaba at lukhi, ki khun ki bam don jingyay ne satya. Kila penken roy yanga bansngo at nun da kata ka bam day blay satya kila pendom yanga da ki blay thau jungki tingaru ngan sa penken roy pagin sngo sat nun da ki to ki ba om day pat penriu ngan sa pendom yaki da ka jaj penriu ka ba anna ka gospel kat kum Matthew bukhut kila nong ka bakhat khandai kat khot khatin riu hadu ar po ar Uway ubriu ulawan siyaw Jisu, ulakili konong hikay kakam babha ayu nga day bane banyo ya kajing imbam jukon, balay pikili yanga shiphang ka babha, laong Jisu, dontang uway ubabha, lada pikwa bandrung ha kajing im to sumar ya kihukum ayu ulakili, Ujisu ulaphay kdien. Wat penyap, wat klim, wat tu, wat syukor, tu buram yalaw pa bat kakmi, bat tu iet yalaw para briu kum yaladi. Ngalakongu yakini ki hukum baro la jubam utaw sangna. Tisaka eishu ngade bende, ujisu ulaong hau, nadapikwa benlong uba janay, ki baddi baro katba pidan, pat aya ki pisa ha ki badog, But pin sa yo kaspa habneng, nang ta ale to boot yanga, habaw daw sang law layo sngo yagani, ulat hang yong ban ulalit no, namar ulalong ubarius pa shibon, ka gospel jong utray.